Ketrat pada kami kamri dok khak Sorkar Jela harengkat kacing Trailang bak Division of Animal and Fisheries Science ICAR RC NEH Region Umyam ila pelong ke program samsambai dok kha harut kapung bo dok kha jok Directorate of Fisheries Shillong kakong ai molong Joint Secretary Ketrat Fisheries ke Sorkar Jela kelawan bay donlang kum kongsan kacing tumu gani program galau wan yarap ikinong ri dok kha bak kinyok pediang cengkersyan nak Sorkar Jela daik sembai ban kentiwi gayo kot ban penmi bay donong ru nakadaw ka khlam COVID-19 Kinori dok hag bayo jumtoy ki kuntup na ki district Khasi Hills, Chanja Hills bar Riboy. Yakini sembay dok hala ay sobha klem dar kam siu pisa lengba tribal sub plan jongka ICAR. Kiwei ki blay don lang ki kuntup ki kong AL Maulong, Director Ketrat Fisheries, Dr. SK Das, Principal Scientist ICAR RC NEH Region, kong H Papang, Superintendent of Fisheries East Khasi Hills bat kiwei pat. Larangi pai mentasi kini ka partai baka jok pemerintah ka bakerukam. Ngai iba hakani ka jela jongi ngisngau sarong ba bun ki brio kila phas kiwi ki kam na jong dai ndai ta mangi ap ta ka kam sarkar la dangi khimi lenti tang ka kam sarkar ka mat ngin poisa nu sunuru bun ki bala nang la start mata syukut ka jing syong yin hanrai ka jing sedang jong pi ha ka kam ban ri do kha ngi pet ba kiwi ki jat kam ru ki brio la sedang ban trei ki jing rap ki sentiu ba kum ta ter dai ai ba kani kam ko pishim kumalo ong mata mendai ban ong ba ban supun but teneng ba iwe la ti pung ngar li ti pung lem iwe ri do kha ngar li ri do kha lem ka sai long kata ka jinglong dingi ki brium dai handai dala sedang pade itu bempat mi ai tang si snem arsnem la sange no mdan jing mi that no handai phihap ban long barbor ha kanu ka kam ka botrei ba kan long ba janai hap long barbor biaisha bayasha ba minot batristam ban hap up te ban yo ban khai deu to so nai te kani ka jing sam do kha ni ka poru na ka kila ki na po ICAR kila pan kre ikni do kha ba bon jat bat ki ba bha ka ba phila ban ra shela ki jom ki yeng ki sam ba phin pun kam ha ka jing rap do kha jing pi ni tips kam ba kani ka jing ri do kha ka kan lada treshitam shisha kan wan ra ka jing mentoy ha ka yo ka kot ka jing mentoy ha ki yeng ki sam ki jong pi ka jing mentoy ha ka ba ka jing mi jo ki do kha kan nang kieu ha ka state ba ka jela ka jongi nyap khmi lenti lano ka ta ka por bakan poi ha ka bangin nam dan kam shu ban pha on ra len ban thiet do kha ni ki wi ki jelam na shaban dai kata ka long ka thong jong ka jela ka jongi namar kani di program ka bakerpang da ka banta jong pi ki nong ri do kha ki baduna ka yo ka kon ani bomla ban thiet ki ni ki sembai dai na ki wi pat man la thiet hap thiet ram rai menta pla yo ban shura ai be chla ki jong ki yeng bat ka ai ka bang kwa ban ong pat menta ka long ba de pio ai ki ni ki do khan ma bun sen ka long ka jinglong jongi ki brio ba da dangi yo ai ya ka nu ka mar ngim kin snap te da dangim na penlut ak pisa ting ya berat pathar ngile pathar ka chibut ka nunu ka tiar da yo da ka jot ka praruk ngim das ngopang nut than nai dangi thiet pat la ka jong ka pisar jong umsep ngida sumar ngida ri kendong pha ba kanum jot kanum pra le ne kinum sniu teng ong pi ha ka juk kom ru kini ki do kha ki dei ke ba ka sarkar ka IAP khnang ba khinang roi shu ha ka kam ko pitrai ka ba don kam pa dei pi kum kinong ri do kha ka long ba pin sumar bhai ki shibet kin sabatai bnya kini ki start pi Dr. Das but kini ki wiki officer kumno ba pin ri pin sumar bhai ki pung do kha kumno ba pin ri pin sumar bhai la ki jong ki do kha ba pi yo mdai tamang chu brat hapung na abyang ka mo ong ta hap ban tip ki jing bam iu ban ai ha kan ko ban ai bam nei bat kum ta ter te ka don kam ya pi kum kinong ri do kha bandan kata ka jingkut jingkut bas kamera danga ra ikini ki do kha she ki pung jonga ngadai ban ri ban sumar khnang bakin he khnang bakin kin roi ban pen roi ya ka kamai ke ji ke jong pi